khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. U Bah Metbah Lyngdoh, u kyrtong ka seng UDP, uba dei ruh ha kajuh ka por u sitting MLA ka Mairang constituency bad u Lamphang ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ha ka 23 tarik Rymphang 2023, u la hiar ban ïalap election ha ka rynsan ïalap election ba la pynïaid da ka dorbar jong ka shnong Nongkhlaw, ha kaba la sakhi ruh ïa ka jingwan ïashim bynta shitrhem jong ki hajar nguid ki nongkyrshan jong ka seng UDP. Haba kren ha kane ka rynsan ïalap election ba la wan ban ïashim bynta tang da ka seng UDP bad ka seng Congress, na pdeng ki saw ngut ki kyrtong, u Bah Metbah u la ong ba ka seng Congress naduh u snem 2008 haduh mynta ka rukom ïalap election jong ka ka long kumjuh da kaba ïalam bakla ïa ki paidbah, bad dei halor kata ka nongrim ka seng Congress kan ym jop election lano lano na Mairang constituency. Man ka program ba ngi don ha ki por election, na kawei ka por sha kawei ka por. Phi ju wan ïa ka ban synran ïa nga. Bad ha kane ka kynti kum u candidate sawsien phi la wan ban synran ïa nga ha ka jingelection MLA. Bad shisien ba nga ïaleh election kum u MDC. Ka dei ne ym dei? Mynta ka long ka sien kaba san. Bad MLA, bad MDC. Kynmaw ba paidbah, kawei kaba nga kwah ban ong. Ka jingwan jong phi ban wan ban synran ïa nga katne katne kam dei ka kam kai, kam dei ka kam thamuna, kam dei ka kam danda, bad kam dei ka kam ba ngan ïalam bakla lane ïalam kai ïa phi. Kawei kane kaba phi wan katne, kynmaw, phi ai kane ka jingkyrshan ka dei na ka bynta ka ïap ka im, na ka bynta ki kam pynroi, na ka bynta ki kam kiba dei na ka bynta ki shnong ki thaw jong kane ka constituency Mairang. Na kata ka daw nga kwah ban ong ha kane ka por, khublei shibun eh ïa kaei ka jingkyrshan jong phi kaba la ju ai baroh shi katta. Bad nga nang pan na phi shuh shuh ïa kane ka jingkyrshan ha kane ka kynti mynta ban pynthymmai biang ïa nga kum MLA ba ngan nang pyndep shibun ki kam kiba nga nang angnud na ka bynta kane ka constituency. Ha ka bom. Paidbah ba ïeit, ki jingwan jong phi barabor kumne sha ki jingïalang jong ka UDP kim ju lehnoh. Bad ngam pat ju ïalam bakla ïa phi mynno mynno ruh ha ki kyntien ba nga kren bad ba nga kular ïa phi ha ki jingcanvass election ne ha ki san tylli ki snem ba nga treikam kum MLA. Phi ïohsngew ïa ka jingkren jong ki rangbah shakhmat kiba la ju ïakyrshan ïa kiwei ki candidate bad kiba la pynjop ruh ïa ki. Kata ka la biang na ka liang jong nga, ngam kwah ban kren ïa kata. Namar ma ki, kine ki trai jong ka kam ha kato ka por, ki kam tip khama ma ki ban ïa nga, ban ïa kiwei ki bym don ha ka party, namar ngi lah ban shu tharai ban shu kynnoh ïa ki. Hynrei kine rangbah kiba la ai jingkren mynne, kiba don hapoh ka party, kiba la ïatrei ban pynjop, ki tip khama ma ki ïa kiei kiei baroh. Dei ne ym dei? Ngan batai ma nga ban abar ka ïa ba. Hynrei kaba sngewsih ka long ba kiwei ki batai ïa ka kam ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong kawei. Ka kam jingjied ïa ki nongmihkhmat ka dei ka kam kaba shi baroh kawei ka ri India. Ka don ka lad ka kabu ïa ngi iwei pa iwei kiba long ki nongshong shnong jong kane ka ri India. Iwei pa iwei kiba dei ki nongshong shnong jong kane ka state bad ka jylla Meghalaya jong ngi. Ba ngin jied man ka san snem ïa uno uno u briew uba phi sngew ba ka long ba ka dei ïa phi ban vote. Kaba ar, lada phi la jied ïa u san snem, phi shem ba ki kam ki long kiba bha, phin jied biang sa san snem. Lada u la trei biang ha kajuh, ha ka 10 tylli ki snem, phi sngew ba u long ba dei ban jied biang, phin jied biang ba un long sa 15 snem. 15 tylli ki snem nga la ïaid. Hato ha kine ki 15 tylli ki snem ngam shym leh ei ei? Paidbah ba ïeit, nga kwah ban ong ha kane ka por, ka kamram jong nga kum u MLA, haba nga long MLA ka long ban trei ïa ka kam na ka bynta ki paidbah. Bad kata ka kam jong ki paidbah ka dei ha kaba ïadei bad ki kam pynroi kiba pher bapher. Nalor ki kam kiba dei na ka bynta ki riew paidbah shimet shimet. Hynrei nalor kine ki don bun kiei kiei kiba ki paidbah ki angnud ba dei ban pynurlong. Ïa kine nga la trei da la ka jong ka mynsiem kaba nga tip ba ka dei lyngba ka jingkyrshan jong phi ba nga lah ban long u MLA, dei ka jingkyrshan jong phi ba nga lah ban long kum u minister, dei ka jingkyrshan jong phi ba nga lah ban long kum u speaker ha kine ki san tylli ki snem khamtam. Paidbah ba ïeit, nga la shim ïa ka shuki kum u minister. Nga la shim ïa ka shuki kum u speaker. Nga la shim ïa kane ka lyngkor. Ym dei ba ka dei ka kam kai, hynrei ka kam na ka bynta ka constituency, bad ka kam na ka bynta ka state baroh kawei. Paidbah ba ïeit, ka dei ka mon laitluid jong phi iwei pa iwei kiba dei ki nongshong shnong jong ka Mairang constituency ba phin jied ïano uba phi mon. Hynrei nga sngewsih, nga sngewsih ba ki paidbah ki shah ïalam bakla ha ka jaka ba ngin hikai ïa ki paidbah kum ki nongïalam, kum ki leader kiba la sngew rangbah ïa lade ban ïeng ban bat une u mouthpiece hangne, ban lecture, ban khot ïa ki nongkyrshan jong, ïa ki nongshong shnong jong kane ka constituency ban vote ïa ki, kiba la sngew rangbah, bad ba teng teng da peit kiba pat i rangbah, ki shu sngew rangbah. Na pyrkhat ba ki la dei kita ki rangbah, ha ka jaka ba kin ai ka jingpynshai ïa ki paidbah. Kaei ka bynta jong phi ha kane ka election kaba mynta? Pynban, pynban. Khohsnieh im im peit peit ïa nga, u candidate jong ka UDP. Dei ne em dei? Khohsnieh im im peit peit. Nga pyrshang ban pynkulmar ïa ki paidbah, ban batai da khongpong ïa kiei kiei baroh. Kumba ong Sardar mynne, ki ong ba jied ïa ngi, ngin ai ka jingkylla ba bha bha. Kaba bha bha kane. Khlem pynkut ïa ka sentence. Hynrei kaba nga ong ïa phi hangne ka long kane kawei. Ong kein ba ngin ai ïa ka jingkylla kaba bha. Shiteng ka sentence phi pynkut noh. Nga te nga ong nga ïohi ka jingkylla kaba dum bad ka jingkylla kaba sniew. Phi wan ban tyrwa ïa kata. Namar ki lynti treikam, ki jingcanvass election, ki jingkren ha ki mouthpiece, nga ïohi kim don u rem ei rem. Ïa kren ïa ki development kiba nga la lah ban pynïoh hangne lyngba ka jingkyrshan jong phi iwei pa iwei kiba dei ki nongshong shnong jong ka Mairang constituency. Ngam kwah ban kren. Ki rangbah ba la kren shakhmat ki la ong ngi wan ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh. Kiba la kren, Kong Maduna, Doctor Eureka Philip, bad councillor kiba wan hangne, ki wan halor ka nongrim. Halor ka nongrim. Ki wan halor ka nongrim namar ba ki don kita ki development kiba la paw shynna, kiba kim lah ban len. Ba lada ka dei ïa ki ba kin ïeng ban ïaleh election hangne, kumno kin ang ïa ka shyntur jong ki haba ki i tyngkreiñ ïa kaei kaba la jia constituency. Da ki phew tylli ki snem, la ki phew tylli ki snem la ju ïakren ïa ka district ban pynïoh district, ban pynïoh district. Phi ki paidbah, phi la kyrshan bad phi la pynïoh ïa ka district. Mynta pat ki ong ka district ka wan hi. Ka district ka la dei ka pali. Ki ong ka wan hi. Nga kwah ban buh ka jingkylli hangne sngewbha. Lada phi ong ka wan hi bad ba ka la dei ka pali, pyni ïa nga ka jingthoh hangno ka don ba ka dei kata ka pali jong ka Mairang ban ïoh ïa ka district. Da te ngan set noh ka shyntur vote noh ïa ki. Hangno ka don ka jingthoh? ba ha ka 2021 ka Mairang kan ïoh district. Bad ïathuh lypa ruh ba la don kata ka party ha u snem u ban wan hangno ba dei sa ïoh district thymmai. Namar la don ka party. La dei ka party. Ïathuh ïa kata. Ïalam bakla ïa u paidbah. Phim tip katno ngi jynjar, ym dei tang ma nga mo. Ki riew rangbah kiba don hangne, kiba ju synran bad nga barabor. Ki don ryngkat bad ki don mynta, na ka bynta kumno ban pynurlong ïa ka district. Nangta ki leit sharum shane. Ka surok naduh Mairang, Rani Godown, Nongkhlaw, Dawki, Ingding, shatei shaduh Nongrur, shaduh sha airport Syndon. Ngam dei u briew uba khim mynsiem ban leh tang constituency la jong. Ki nong Mairang constituency kwah leit sha airport, kwah leit sha Guwahati, pyndep kato surok sha shatei. La ai ïa kata na ka bynta jong no? Paidbah. Kong Maduna nang state, i dang kren tu sngi ong, nga wan na airport direct ka surok mynta nangne na pdeng Dawki Ingding kaba wan naduh airport, nga la poi ar kynta shiteng khlem don block ïa. Don block? Suk paidbah. La leh ïa kata long. Ka dei ka pop ba kaba nga leh ba wanrah ïa ka surok nangne. Ka dei kaba sniew ban ai surok, ban pynshna ïa kine ki structure ban leh thymmai na ka bynta ka ïew. Ban pyntap tin, ban ai light, ban ai ki solar baroh khoit. Nga la ha une u office haba nga wan canvass election ha ki election kiba la dep. Nga wan la hangne ngan pyntap ïa ka ïew jong phi, nga ong, ngan ai light ïa phi. Ki dei ki jingdonkam jong ki paidbah ba ka dei ka kamram jong nga kum u MLA ba nga dei ban wad ïa ki lynti ki kat kiba don ki lad ban pynurlong ïa ki paidbah. Wei u rangbah ka leit meeting Sohmynleng. La ai jingkren 80 snem tam ka kata briew tymmen. Nga la shong ka meeting, la sdang jingïalang. Dei ma u ba nyngkong ïa ba kren. Ong ba dei ngi sngewkmen haduh katta katta ba ngi la ïoh surok kaba wan haduh ha shnong. Haduh ha shnong ka surok. Ba la wan haduh surok ngi pynpaw ka jingsngewkmen haduh katta katta. Tang ba ki don kiba wan ban ïathuh khana ïa ngi ki ong ba kane ka surok ka wan hui. Kane ka surok ka wan lajong. Kita kine ki khubor kiba ki pyrshang ban ïalam bakla ïa ki paidbah. Ka long kaei kaei kaba sngewsih kum ki nongïalam. Nangta nga sngew ki leh tar ïa kaei ki kam kiba ngi la pyrshang ban leh kiba dei na ka bynta ka jingmyntoi jong paidbah. Hato ka long kaba bakla? Ki skew ban rah man ki shnong. Ym dei tang ka JJM, RIDF, state scheme bad kiwei kiwei kiba pher bapher. Lada ai ïa kita na ka bynta ki paidbah jong ka constituency, hato ka long kaba bakla? Kata ka long kaba bakla? Ban siang surok bha na ïa ki paidbah nangne ban leit sha shatei ba ki nong shiliang Khri, ki nong shiliang Umtrew ba kin shong ban pynaram ïa lade ba ki wan sha Mairang ban leit Shillong. Haba phi nujor mynshuwa phi kynmaw, 2008 ngi leh election, 2013 ngi leh election. Jia aïu ka jingjynjar ïa ka surok ne, to ïa. Nangta na Dawki Ingding ban poi hangne kan ym duna ïa ka 2 kynta duna. 1 kynta shiteng. Mynta ka sngi wan hangne tang 25 minit. 25 minit nga la poi hangne. Naduh na Putharna. Naduh na Putharna. Hato leh ïa kine baroh ka long kaba sniew? Wanrah district ruh ka long ba sniew, kim pat tip ka jingmut aïu district. Ka district ka long ban wanrah ïa ki department kiba pher bapher, ki office treikam jong ka sorkar kiba don ha ka district level, kiba baroh shi katta bad haduh mynta dang don katto katne kiba dang don ha Nongstoiñ, baroh kita dei ban sdang ban treikam noh ha Mairang. Paidbah kim donkam shuh ban leit sha Nongstoiñ. Kawei na ki office kiba la trei bha. Ka DTO office mynta register namar kali. Donkam ban leh aïu? Hangno phi hap leit? Hap leit Nongstoiñ? Hangno phi leit? Phi shna license donkam ban leit sha Nongstoiñ? Donkam ban leit Shillong? Hangno phi leit? Suk mano? Suk paidbah. Ki kam kiba dei na ka bynta ba ki paidbah kin suk kin aram. Hynrei ym long. Ka district hana kaba tang ka shynrong. Ka district kaba tang ka shynrong. Nangta kine la bun palat haduh ngam lah kynmaw shuh. La La bun palat ki jingïalam bakla jong ki ban khan mass eviction. Na kata ka daw nga sa ong ba naduh 2008 kajuh shi kajuh ka style ïa khan mass eviction haduh mynta. Da kaba burom ka Congress kan ym jop election lano lano pynban. Ba kane ka kynti nga tip ba ki paidbah ki la leh bha. Ki la ïa kaei? Ki la ïa kaei? Paidbah ki la dep shim ïa ka. Ki la dep shim ïa ka. Ba nga i ba ki paidbah ki la sngewthuh ba ki la shah. Nga sngewkmen tang kawei. Ba ki paidbah mynta kylleng ka constituency. Sa man ki meeting ba nga leh. Sa ki ïew kiba nga leh phi synran ki wan ban bud ban pynsngew. Kane ka pynpaw ïa ka mynsiem jong ka jingsngew jong phi. Kane ka pynpaw ïa kaei ka rukom pyrkhat pyrdaiñ ba ka la ïar, ka la shai, ka la nang shai, ka la nang bha. Khnang ba phin ym shah ïarap bakla shuh ha ki por ban wan. Mynne nga wan Patharlyndan, ngam ju mutdur ba Patharlyndan katto katto ki don ki briew ba nga ïohi ba mynne lei lei ki la ïarap style. Ong shu phin ïaleh kumne. Ki ong lei nong khlaw bad phi. Nga kyndit. Mynta ki ong nong khlaw, ngim dei nong phai, phai nong shi ïing, ngi la trom. Te nga ong phin bud ïa nga shu trom. Ki ong. To kata welcome back ngi ïaleh lang. Mo? Ngam pat ju mutdur ba ha Patharlyndan katto katto. Te ngam tip don ki paralok kiba shu ïakren mynta. Namar ba ki ong ba ki la pyrshang ban pynkohnguh paidbah em, pynkulmar em, bad la pyrshang ïa ka ban batai da kongpong paidbah ruh ngeit shuh. Te hangno ki ïa pyrshang. Nga tharai mynta kane stang kane. Stang kane. Phi nang ïa bit. Hang ïa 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 don shuh ba bit mynta. Ha Mairang don shuh ba bit. Don shuh ba bit, don shuh ban ong ban ïa ngop hangto. Wat lada ïa duk ïa kyrduh kano kano ba kane. Da ïa long shida ba kane kano kano. To kham ïa sian noh khyndiat mynta. Por kham ïa sian. Paidbah ba ïeit namar kata ka por ka la kut. Ba man kane ka por ban ïa wer ïa phi. Ban wer ïa phi ba ha ka 27 tarik kynmaw ban shon ïa u budam. Ym dei tang marwei, ki paralok ba ïing ba sem, paralok parajor, para shnong para thaw. Ban shon ïa u budam, ka pyrshah ka dur jong ka bom.